Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kipulet ke West Giant Hills menta kasngi kila pentip bahaduk menta 4 dan satya manu-manu ki balawan kami kemet kabasa jong marsan ki taryang ubalong uwe ni ki saungut ki balaklan na kajing sya abom shnong ha kathan syangpung ha kasngi ublay. Kat kum kajing pentip jong USP ke West Giant Hills loong baya kemet jong marsan ki labu ha kajak abu medyap ha civil hospital kabadan ha yalong juwai. Loong ru bakat kum gijing tip uniu samla wa arpulai senam karta uday nakasnong priang kabahap ha West Giant Hills. USP loong bakinu ki badan jingya day bat umarsan ki lani ki badan jing tip syapang jong u kila aban wan chimya kamet hapo arsngi. Lada dan ki bawan hapo arsngi insa tep no e kamet jong umarsan ki kat kum ki kendon an. Umarsan ki lambat u I love you talang ushidor ki dekar bat u lo destar tang kila yap ha kasngi ublay hadian makila syabom syatiet hagi pajba ha katahan syangpung. Kini kisah ngut ki deiru na pedang ki hinriungut ki balalat pet na patok jowai ha kashpau tarik unai lor ar hajar ar pau ar.